Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagbanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu laisan, arn riwe khandai pra. Karib Hai Youth Federation Western Zone. Kal kentu ya sorkar jela, bakam dei satya banchu shimrai kulumar, hak jing ya keranya penbej put, hak awat ka baar bat ka sorkar Assam. Khanang ban omdu ya ki jaka ki puta, jong ka jela hak ni jing ya penbej put. Kani jing mi shakhmat jong ka RBIF Western Zone, ban keren halor ka jing ya penbej put. Kadai hadian badang don ki jaka, ki bahab hak thain rib hoi sapngi, ki bahab banya penbej hak ni ka wat ka baar, ki bakum thup ya ka bodwar, bat ka nongwa mau tamur. Kum ka sang kam kwa bakan yai ja biang kum bala ja hak ji penbej but hak wat ka bingkong hak bala keno babun ki jaka jong jala Meghalaya kila le lut chaka jala Assam Sarkar jong ka Assam bat ka sarkar jong ka Meghalaya kimdon ya ka jing su jing mat kata ka jing ka bapaw ka bashay ka shit namar ba ki tum yo pilar hak ba ka sarkar Meghalaya kamdon ya ka jing su tu bat ka sarkar Assam ka wantung yo tu pilar kamdon ya ka jing tip ka bapura but ka message ka ba nagalyang jongi kum kinongilam nagalyang jong ka arbe ko sa chisin bada kandia ka bakum ketu nginom ailat dalilero nagalyang jongi kum kinongilam nagalyang jong ka Meghalaya nagalyang jong ka RBF nginom ailat ba ka jaka jongi kan lek shin shiru saka Assam ba nagalyang jong ka Assam kam dei banchim tang shin shiru kata ka message jongi but sa chisin ka jingkerpat kalong ba haka face to balada kinwan ban penbej kini penbej lengba ka nongrim ka basay ki nongilam nadu ki hima ki simship ki sordashang bat kumta teter kini bentip kenang ba ka jingi penbej kenong ka bahun ka basyet ka basay kata ka message nagalyang jongi ka RBIF ka bayiwan mentah po hakade ka jika longba ikwa bagpaw halor ka nongrim jongi ka seng ka nongrim jongi ka seng longba ngimkwa ba katu ka jaka kaba kila ban mentah ya hasa kanika second phase baki med code tolong ba ngimkwa ba nakalyang tungi kum ka RBF ba kin menjur halor ka jingrakti te dari mat tak daun nakalyang tungi ka RBF ba kaya kanika jing med code ka ba mentah tolong ba ki hab ban bes ka kum ki code kisla shu ya ka jingrakti da jing menjur da ka berakti ladang yang lagi sim ya kecing rakti kemudian ladang yang pai ki beri ujung ibun hik berakti ada nyimpua ya kata ada ke sarkar haban sim ya kene ka point ke longba ki hab ban sim ya kan urem bomba day ban bes lemba ki kot islam baki ban merak lagi ti nomor bahi ya hante ke area ujung po area western riboy ibakan top ya ka himanong klau himajiran pada himanong spung ki bahap hapo ka bodor hang tu habang ipek kat kum ki area kamot bakasam kala bun bhagan kum kopshor jengka tu jika te delmat ta dau long haswa bak betput bet sam yak te jika kamot ka sarkar haban sim swa ikot kisla lengba kite ki jaka lengba kite ki sim ki right ki badal ha te jika plus anta bat ka sikursil long da kumta kamot nangeleng tungi ka rf nginum sya bat nginom ailat hi baka sarkar pembekut yang jika kap baka ka sarkar kampat invest lembaga Islam da ka ba syurakti